Pulit ke Mairang Police Station hadiin ba kilayo jing tip kebati kena halor ke jing don juki beriu bala suba ba kide ki Nongkhaïi Drok ha ke Shillong Pyndengumiong Mairang Eastern West Khasi Hills ki pulit kila penlong ke jing pen upshrip ya ki suba Nongkhaïi Drok ha ke te ke Shillong ha ke jing khenra ki pulit kila yo ban bat no ya we uba suba Nongkhaïi Drok na ke Shillong mau bershen Eastern West Khasi Hills ba na utai uba suba Nongkhaïi Drok ki pulit kila yo ban Kurup kumba 8 gram udrok heroin ka Pisa khatwe hajar tengka bat kawe ke mobile phone harangkat ke jinga don lang kinong sakhi halor kete ke jingja ki pulit kidang penlong ke jing toket ka bakham bania